Bonsen ngi jiyos ngo ki khubor ba marmot hi da ki pat ba ek surok namar bam yo ek surok rong bat namar ka jings new palat ka surok kumju la beteng biang hakasnong kle umwang ka bahap hari boy district kinong shong snong hakate ka than kilami pat ba ban marmot hi ya ka surok khando ban pin khre na ka benta ka lior ka jingalam rang ba da kilong kme bat ki vo ka lumlang Kajing maramot surok namar kajing snew palat nado boyo surok hadut menta ompat yo rong watang shisien ru kasnong kaladon tam ya ka lais pa ye lapen ya kajing tray monsngo bha de ki vo lumlang jong ka kle omwang kong Maribel Shadap vo jong ka lumlang shg kle omwang kala ong ba namar kajing shitam palat hakalet kawan kimpan si ban mi dalade par maramot hiya ka surok hala kasnong ringkat kajing ai khuble ya baro kibalawan poilang nasuk wa ban ya tu api ba kan ti ha pro chnong khilewlang khlimwang phila tip bat phila itu hi ba kalong kumha kano ro te na kalyang tungi ki nang ki vo bat ki member jang ki ssg ba ro ha kan ka chnong khlimwang tungi ngila ya rai ban tre ha ka jaka ba sni palat ni nakaliang ka vo lumlang ni nakaliang ka lumlang vo snong klimwang ni layang minta kasi banya 3 months ka rengkat bat kinong snong baro te lengba ke ibarit ijangi leng persang minta kasi kata ko lang namar ka sni palat jong surok ka pentut yangi bangin ya ngin yang khamtam ha kapang kastam kumtangin ni ai sngeu ban ai kblay phi ki pai ba ki balaiwan ni ban snok tilang menta kasi bat ni kum ke wi oi ka ban tre menta kasi khnang ba ke surak chnang jangi kin long ki ba khamsuk bat pensuk kham yangi bangin lek ngin wan khamtam ha ka pang kastam ka jangi kumtang nga ai kblay kerpang yang phi baro khai ki bai wan menta kasi ban ni snok tilang lem bat ni kum ke wi nga ai kblay phi baro khai kblay shbun